Hadian ka jingmi ka kubor na away player ubaday na po ka district jongi na kaliang yung Southwest Cazes District Cricket Association iladon ka jing snokya ka bahadu kata-kata namar ka jing let jongu shagilat patay kubor bat ka jing keno ka jing kentho ka bau keno bat kentho ya ka Meghalaya Cricket Association kalakta hadu kata-kata bat kalakta ru yung ka District Cricket Association tinagaliang jongi ka District Cricket Association ngila khot ya ka jingalang ka bakerki mentaga step but ngila shimru iki katto kat ni girai ki banga kwa nagaliang jong General Secretary jongi baun ai iki ta girai bun kren na ka David girai ki banga nagaliang jongi ka association ngila shim ha ka meeting ki banga sulong shen tu tinagaliang jong dapat pau ko jing panmap ya ka Meghalaya Cricket Association managaling ka district jongi nagajing bom boy berkat beragajing bom tip nila kumpa yung new player man represent ka district kajing shisha baro kalong ba new player uju yale kai bha po ka district jongi but don hok udei hok ban yo ya ta lat ban represent ka district jongi ha ka ni ka trial jong jilla den rei dagajing bom boy berkat bagian sami iba kum kini kie ngim julam bahkan don ke bakum kata ngayaro aga jing shisha aga jingla jo Meghalaya Cricket Association hagi ni gisnam hagi snam ki bamen shwa ngim judon kat ki trial ngim jud dak hamdon ki trial kham tam nang bagi senior team den rei menta bade ki island bat ki plilat yangi ki District Association bagin pha ki player ki batmai ban trial nang ta state team iso kmen adu kata-kata ye jingle ke MCA but ya kan jing keno jong new player ban ong kajing bakadon kata kajing le siliang khmat nakaliang jong District Association ngimla ban priang namar ngilap bahagi we ki category ki don ki player ki jongi napo jong ka district ki bala yo lat ban represent ya ka district ya ka state team nakataw bagi perform kumha ka under 23 ngidon menta we player napo jong ka district jongi but kam tam lei ha ki ka women's category ha ki category ba pair ni don ki player na po ka district jongi ka daw golong ba na ka daw bagi don ki trial selection but lingba jugi ni trial selection kumba nakaliang jong ka Meghalaya Cricket Association ki shat pendon kam yo application Cricket Heroes di na ka jingdon kita ki records la chiti ki player tingilap ba kamjudan kata kajing le siliang khmat kajing le top lani kajing siu pisa kuma keno ro new player den rai kumbangila phagi we category ro kum ka performance jogi kena kum taru ki shajit nagam taka state team den nagaliang jongi sai senpan iso ban panma bi MCA ya kan kajing bakla ka jongi bagi kumpha ye bo kumu new player bala wanra ban kajing le ran ya ka district ka jongi lo wanra ban kajing le ran kepala keta shisha ya ka cricket hapo jong ka jela ka jongi but jongi ka Southwest Cazes District Cricket Association ni penpau bangidon hakaliang jong ka Meghalaya Cricket Association lada kan shim lane kan le ya kan uno ka benta ka ba yade baru new player ku bala ong mene ngimdon kan uno jingkit li ringin kersan ni ka MCA kat pa ka shim ya kan uno warai ka ba yade bat kan ka benta te hadir ka kubor bami menen kasengi hagbede ba kajing thamadam ke jong wei players jong ka district jongi hagbede ba kajing siu pisa ban yom nikmat ya ka jela haki lempung cricket te naklen jongi ka District Association ni penpau jing saukhya but nimdon bentai ei hagbede ba kami kakam but kami kakam kabasinet ke jong but kini ki baro kimi hadin ba hanu kunai bladep nakliang jongi ka District Association nilayo wan pha tawur ki senior players nakumta ban leg represent ya ka trials hangtai hapo jagirut kapla pendek ka Meghalaya Cricket Association kadai hiau hatu sportarik tikila don sawut ki players nang ni ti kai kabangi tip dak basai kolong ba
ketika ia jingjit ya ketuka selection trials kamdon kanono ka jing ya siliang lane kamdon kanono kata ka jing pe siliang ya di players ya tip saya kata but niti bro ba ka performance yang new players ba dang suai media menen kasni uklema panela kai nrai u kampat ba udai hok banio hapo jong kastip tim kata kedai ka ba nakalian julu players bukan but hari juga poru uang rupa kacingjit players nakalian jong kacingjit player nakalian jong ka MCA idon ki players ki ba nabar jela ki ba ai pisa tamban yo hapo jong kastip tim dikata kalau ka bom laklong bat ka bom lak ban pediang but kane ka jing ong julu kadai ka ba klem kano ka jing pencisha bat kakta isya yang i ka buron jong ka association bat kakta isya kinong yalam jong ka state barakawai bat yaki sama napo jong kane ka district jongi bat ya ka jeli jong ka cricket apo jong kane ka jela jongi ngindon kanono ka benta habede bat kane kadi tang ka kam simet ke jong new player kepelami adin ba klem sajit hapo jong ka kalis jong kilai puharwood ibala penmi da ka MCA te ngimdan kanono ka jingkit kli bat nginget ba lada ka MCA bat lada ka MCA kasim ya kanono ka benta ha ka bedai ba new player naklen jongi ka association ngimdan kanono ka jingkit kli